step ka basuk ka bakman ya phi baro nga pedang ngobha bar ngai khuble ya phi baro ki baju pet baju ngap ya kene khubor lingba ka good news tv ngai khuble ya phi baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka badon bor tam ka kerteng uji sukris ka benta ha ka step ngau ka banga kwa banwanra kum ka jing ya selok ka balengkot lang bat phi ha ka por kalong naga gospel kat kum umathias kalnong ka basaw ka dekhot ka basaw ki kentin ki ba ong kum ne ulai thu ubat ula ong nrei la tho bom tang da ukpu hi baun im ubreu nrei da kaktin baro ka ba mi no naksintur ublei bat ka phang ka bangawan ra kalong ka jingbam ki kristan baman kasngi ka jingbam ki kristan baman kasngi ka jingbam kalong ka badon kam yangi baro ki badon ya ka jing im lingba ka jingbam ka bangibam ka penla yangi banyo ya ka bor hakamet ka phat ngila ya ka ban ying ngila ya ka ban trei ban kta bat kumta ter ka jingbam yo ya ka bam ka penlong ya ki breu bandon haka jing trot jing swai bat ban yo ru ya ka jing shitom hakamet ka jongki parlok be ujisu hadin bala penbaptis bala syak jenit kabas sau posngi layalam yu syariklau bala tenju bat pencoy da usaitan baun penkelak pu yo mau khnang baun yo ban bam baun yo bor ban klan naba ula syak jenit la sau posngi ngin syam ladangin pule ba ujisu ula pai ktin ha usaitan da ka bau ong ba om tang da ukpu baun im ubreu hnrei da ka ktin ka bami no nakasentur ublei parlok be kane ka jingkran ka jong ujisu kala hikai yangi ba ka jingbam man kasngi kampat cem labyang ya ka jingim jongi kum kibanget jong ublei namar kata kumba ka met ka don kam ya ka jingbam ka mensimru katngan kumta ka don kam yangi ban pendap da ka jingbam ka balong ken ka ktin ka jong ublei parlok ba hakane ka step ka bamenta yang in ya pet ya katu kat nei kimat ba kumno ka ktin ka jong blei ka yarap yangi kum kibreu ha ka jingim ka baman kasngi ka baningkong ba ka ktin ka jong blei ka yarap kalong ba ka yarap yangi ban yale ya kijing pensoy ka yarap yangi ban yale ya kijing pensoy parlok ba ujisu ha ka jingcha tenju jong usaitan hari klau syam layale da kanu ban job ya kita kijing yale jing percoy jong syaitan hnrei da kaktien ka jong blei kaktien jong blei ka yarap ya ujisu ban job ya kijing percoy kalong ru kumju yangi ki parlok be habangi don ya kaktien ka jong blei ha ka jing im ka jongi habangi don ha kijing yale habangi don ha preng kijing percoy ladangi don ya kaktien ka jong blei kita kimla ban yele yangi kalong ka white lam na kapenta ka jing im jongi habangi don yaka kasiti pol ka baar sikinong kurin kalnong ka baar ka dekhot ka bakhat we ka ong ba on om le phon yangi da usaitan namar ngimlong ki bom tip ya ki bu jong u ngisnu thu hangni ba ka ktin ka jong blei habangi don ya ktin ka jong blei ngisnu thu ya kita kibut ke bau syaitan uyale ban pencoy yangi kabenta ka baar kalam lenti ya ka jingim jongi kalam lenti ya ka jingim jongi ka jingroi sam kalnong ka ba sispa khat khandai ka dekhot ka ba sispa san ga ong ka ktin jong me kalong ka syarak hakikat jonga bat ka jingsai ha ka lenti jonga parlok be lingba ka ktin ka jong blei ka penyo yangi ya ka jing start bat ka jing syampang kumno ban ya hakalenti ka badai kat kum kamon ka jong blei ha padeng ki jing ki bangis ngo ba ka ding ka dum kawan hangi lingba ka ktin ka jong blei ka penyo yangi ya ka jing tengan bat ha padeng ka jing dum ka baka yangi ka yalam yangi ba kumno ngila ban ya ha ka jing hikai ka ktin ka jong blei bangin ya da umensim bat ru ban ya ru kat kum ki badai biang bat kamon ka jong blei kabenta kabalai kapenjan yangi
syaublay. Kapenjan yangi syaublay. Kumba kalong habangi pelut ya kapor jongi bat ki para brio. Kabenta kabalay. Kapenjan yangi syaublay. Kumba kalong habangi pelut ya kapor jongi bat ki para brio. Kapenlong yangi bangin nang tei ya kajing yadei jongi. Kumta kalong ru habangi pelut ya kapor jongi ban pule ya kaktien ka jong ublay. Kane kan yarap yangi ban nang kamjan bat ublay. Kajing pule ka jongi ya kaktien ka jong ublay kapenla yangi ya kabangin snutu ya kajing i ka jong ublay. Kapenla ru yangi ya kabang snutu ya kajing long ka jong ublay. Bat om tang kata hendrai habangi pule ya kaktien ka jong ublay. Ngiyok ru ya kajing snutu ya kanu kabenta ba ublay ukran lengba kaktien ka jong u. Ki parlok bait habangi pai hakine kisngi ki bamenta. Balai baka imlang salang kajot kapra. Balai baki Kristan ki hap haki babun ki jing sniu. Kadau kabakongsan kalong. Bangim syam la syimshu ya kaktien ka jong ublay kum ka jing bam ka bangin bam man kasngi. Parlok bait ki kun Israel hadin baki layo ya ka jing latlut nari Egypt. Hari klau ublay ula ai ya ka mana bak kabanlong ka jing bam baki hap bantam man kasngi. Kenang ya ka bakin la ban lait na ka jing syat ngan. Kum taru kane kalong ya ka jing im jongi kum ki bangai. Kadon kam yangi bantam mana man kasngi. Ha ka jing im ka jongi kabalong kain kaktien ka jong ublay. Kaktien jong ublay kayarap hapdeng ki jing pencoy. Kayalam yangi hakilin tiya jongi kapenjan ru yangi syaublay. Kumta perlok bait ngakot yangi lang baro bangin syim ya kaktien jong ublay ban bam man kasngi. Ngin penlut por ban perkat jeliu kenang bangin yo kajing dap yang ha ka mensim jongi da kaktien ka jong ublay. Ublay unyok ban kerku na ka benta ka burom jong u. Amen. Ini duai. Niwan hakmat jong me ublay kumne hakane ka por tang step jong ni kasngi. Ni da aingu ya me ka jing don ringkat ka jong me ka jing im ka jongi. Hoi mila airu yangi hakane ka por ya kane ka khubor ya ka bakumno ngin long ki be testa ya ka ban bam ya ktien ka jong me. Ablay ngi duai khmat jong me ya ka ban menyarap yangi ya ka ba ki baro ki bangin yo ban le kindalong ka ba me menyalam ya ka jing im jongi lingba ka ktien ka jong me. Yarap ya kasngi hibaro kawai ya wang sayo ban ya kandalong ablay ba me minda sngoba haki jing ya lenti ki jongi. Shimti ki jing duai syukri berit. Nabak tang jus ng duai. Amen.